Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Mynta ka sngi jong ka 26 tarik Jylliew 2023, ka District Mental Health Program jong ka South West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingdon lang ka District Legal Service Authority South West Khasi Hills District, ki la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka observation of International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking 2023 ha ka shnong Mawlongwir. Bad ïa kane ka jingïalang la ïoh ban pynlong ha Indoor Stadium Hall Mawlongwir, ha kaba shibun ki jinghikai ïa u drugs la ïoh ha kane ka sngi na ki nongkren bapher bapher ba kumno ngin lait na u drugs bad kumno ban phah sumar haba ngi la ngat ha u drugs. Ha kane ka jingïalang la ïoh ruh ban pynsngew na ka Kong S M Wanniang, kaba long kum ka Judicial Magistrate jong ka South West Khasi Hills District, ba kumno ka aiñ ka treikam ïa ki nongkhaïi drugs lada ïoh ban kem ïa ki. U Bah S Imli, uba dei u foundation jong ka Life Care, haba ai jingkren ha kane ka jingïalang u la kyntu ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban shna ïa ka aiñ kaba pyrkhing bha ïa u drugs khnang ban lah ban teh lakam ïa ka jingkhaïi be-aiñ ïa u drugs ha ka jylla. Namar kumba long mynta ka aiñ ïa u drugs ka long kaba synjor bha. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïashim bynta da kiba bun ki samla kynthei bad shynrang jong ka Mawkyrwat Block. La ïadon lang ruh ha kane ka sngi da i Kong B Snaitang, Psychiatric Nurse, DMHP, Kong W Lyngkhoi, Adolescent Counsellor, AFHC, Bah S Imli, Life Care Foundation, Kong S M Wanniang, Judicial Magistrate, DLSA, South West Khasi Hills District, lem bad u Secretary Shnong ka Mawlongwir bad kiwei kiwei de ki riew rangbah. Ngi wan na ka District Legal Services Authority, kane ka Legal Aid Services Authority, kane ka Legal Aid Services Authority la implement khnang ban ai jingïarap na ka bynta kito kiba duk, na bynta ki bym nang bym stad, na ka bynta ki ST kiba dei ma ngi ki Khasi, ban ïoh jingïarap ha baroh ki liang, khamtam ha ka liang aiñ, ba lada phi don kino kino ki problem kiba phi ïakynduh, phi lah ban wan mih hangtei ha District Court, ka don hangtei ka front office jong ka District Legal Services Authority, ka ban ai jingïarap naduh ki liang, ha ka liang ka mukotduma, nangta ha ka liang ki maintenance, na bynta ki ban ïoh bai bam ki kur ki kti, nangta na bynta baroh ki don kiei kiei kiba phi kwah ban pynshai halor ka aiñ, phi lah ban wan hangtei ha front office. Te ha kane ka por ngan kren khyndiat shaphang kane ka NDPS Act bad kumjuh ruh kane ka scheme kaba la implement na ka bynta ban eradicate ïa une u drugs, namar ba u la ktah palat ïa ka imlang ka sahlang kumba la kren na khmat. Bad kumjuh ruh kumno ba kaei ka jingpynshitom haba ngi consume ïa une u drugs, bad kumjuh ki la batai ba ym lah, bad ym shah hi ban thung lane ban export lane ban import ïa une u drugs. Te une ka jingconsume ïa une u drugs kam wanrah ruh tang ïa kata kaba ktah ïa ka ha ka liang ka met ka phad ruh, hynrei ka wanrah ruh ïa kita ki organized crimes mo, kumba ki ong, ka don ruh ïa, phin da peit ha ki ri kiba shabar ki don kita, bad kumjuh ha India ruh. Lyngba une u drugs ka don ka jingktah ïa kita ki human trafficking, ki money laundering, bad kumjuh ktah ruh ïa ka koit ka khiah ha kaba ka pynsngewphet ïa kane ka jingpang HIV lane AIDS. Te namar ba with the growing trend jong une u drugs ngi ïohi ba ka government lane ka legislature ka la donkam noh ban implement ïa kata ka Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985, kaba la enact ha 1985 khnang ban teh lakam ïa une u drugs. Kane ka aiñ ka thmu ar bynta, kata kawei ka dei trafficking prohibited substances, that is cultivation, manufacture, distribution and sale. Bad kumjuh kawei ka dei na bynta consumption. Ïa kane ka aiñ la divide ha ki hynriew chapters. Hynrei ngan deal tang ar tylli kita ki chapter, kaba dei chapter 3, which is section 8, which is prohibition of certain offences and certain operation, kaba ong no person shall cultivate any coca plant, cultivate opium, poppy or cannabis, produce, manufacture, possess, sell, purchase, consume, import interstate, import into India, export from India any narcotic drug or psychotropic substances. Ha kane ka aiñ la ong ba ym shah ïa ka ban die ban consume. Te nangta chapter 4, offences and penalties, hangne naduh ka section 15 haduh section 40 ka kren shaphang punishment for production and consumption of drugs. And through this punishment, The punishment is imprisonment for a term which may extend to 1 year or to 20 years and extend of fine of 2 lakhs in case of commercial quantity. Ha kane ka Act la divide lai tylli, kata ka dei na bynta uba consume, na ka bynta uta uba ïoh kem ïa u bhang. Ka quality ka dei khyndiat, hynrei kam dei ka commercial quantity, bad kumjuh ruh commercial quantity. Te la divide lai bynta, bad kumjuh ka ai ka jingshitom ha ki lai bynta. Bad kane ka jingshitom kumba nga la pynïohsngew ka dei naduh 6 months, ka lah ban extend haduh 20 years. Nangta ka lah ruh ban siew fine haduh 2 lakhs for commercial quantity. Pat de ka ong shuh shuh ba ïa kine ki second offender, it can be up to death penalty ruh. Te namar kata ngi dei ban sngewthuh bha, bad kumjuh ngi dei ban pynsngewthuh ïa kiwei ba kam long ïa ka ban consume, kumba ngi ong consume u duma, consume kiad, im kem, kumba la ong i kong. Hynrei haba phi consume ïa u drugs, kiba dei ki heroin, ki cocaine, kita ki cannabis, lane kita ki psychotropic substances kiba include ïa ki LSD, ïa kine phin shah ban pynshitom bad pynsaja ha ka aiñ. Te kumjuh ruh ka Article 47 jong ka Constitution of India ka la buh khnang ïa kane ban prohibit ïa kata ban consume ïa une u drugs. Te namar ba ngi la ïohi palat ïa kane ka jingbun ka jong kine kiba consume ïa une u drugs, kane ka NALSA kaba dei kata ka National Legal Aid Services Authority ka la sngewdonkam noh ïa ka ban buh ïa kawei ka scheme, bad ïa kane ka scheme la don na kane ka committee kaba la shna, bad kumjuh lyngba kane ka regional conference kaba la shong ha Manali, Himachal Pradesh, ki la implement ïa kane ka scheme kaba dei, kaba ong, bad kaba khot ka Legal Services to the Victims of Drug Abuse and Eradication of Drug Menace Scheme 2015. Objective jong kane ka scheme ka dei ban, kumba ngi leh mynta, ban disseminate awareness ïa kito kiba consume ïa une u drugs, khamtam eh kumjuh ban ai awareness ïa ki children in schools, colleges, street children, urban slum children, injective drug users, families, prisoners, workers in organized sector, chemists, kine ki drug peddlers, sex workers and general masses.